Ki riewngeit ka Balang Presbyterian ha ka Sngi U Blei 19 tarik u Lber ki la tuid sha ka jingïaseng Synod Rangbah jong ka Ri Bhoi Presbytery kaba 25, kaba la long ha ka Balang Presbyterian Nongpoh, 12 Lyngdoh shatei District, bad kaba hap hapoh ka Ri Bhoi shatei Presbytery halor ka phang. To nang ïalam ïa ngi ko Kynrad. Kane ka jingïaseng ka la sdang naduh ka 15 tarik u bnai Lber bad pynkut ha ka Sngi U Blei 19 tarik. Ha ka jingïaseng step ha ka por 10 baje ka la sdang da ka jingrwai pynrhem mynsiem na Ri Bhoi Synod Standing Choir, ka khubor na ka ktien U Blei la pynphriang da u Reverend D.C. Haya. Hadien ka khubor babha la ïoh ïa ka jingrwai choir na ka RBP Synod Children's Home, Nongtluh Mathan Presbytery CE Union, Ri Bhoi Christian Fellowship, Shillong Standing Choir, Nongjri Nongpoh Presbytery, KJP Synod Sepngi. Ha ka por nohphai sngi ïa ka khubor na ka ktien U Blei la sam da u Reverend B.R. Pamshong. Bad la bud sa ka jingrwai choir na ka Balang Presbyterian Nongpoh Mawbuh, Sarikrai Presbytery CE Union, Ri Bhoi Mihngi Presbytery CE Union Standing Choir, Mawbuh Ri Bhoi Presbytery, KJP Synod Sepngi, bad na ka RBP Synod Standing Choir. Kane ka jingïaseng Synod ha Nongpoh ka long ruh ban rakhe ïa ka lyngkhuh 25 snem lane ka Silver Jubilee jong ka Synod Ri Bhoi kaba la dap 25 snem mynta. Hynrei u la ong, kane ka long ka jingkylli ïa ka dur ka jong U Blei. Blei u pyni ïa ka burom jong u ha ka dur bad ka jinglong ka jong u. Bad ruh ha ka jingdon ryngkat ka jong u bad la jong ki briew kiba u sngewbha. Haba ka burom U Blei ka don hapdeng ki briew, ka don ka jingpeit, ka don ka jingryntih, ka don ka jingbha bad ka jingitynnad. Ngi ïohi ïa ka burom U Blei ha kane ka jinglong ryntih jong kiba wan ban ong U Blei u ha kane ka sngi la dap da ka jingdur. La ïohi ïa kane ka burom ha ka jingjia kaba jia ha ka history. La ïohi ïa ka da u Moses ha u lum Sinai, da u Elijah ha u lum Horeb, da U Trai Jisu ha u lum ka jingkylla dur. La ïohi ruh da kiwei kiwei ki jingjia bad da kiwei kiwei ki jingjia. Kane ka jingïohi ïa ka burom U Blei ka long tang kum ha ka ïit ba byrngut, kaba u Esekiel u ong ka jingïohi ïa ka dur. Hynrei ka burom kaba paw bad kaba khraw tam kaba la ïohi da ka pyrthei baroh kawei, ka dei kata kaba la jia shisien ïa baroh halor ka pyrthei. Ha ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong U Trai jong ngi. Namar kane ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong U Trai Jisu ka dei ka jingpynïaplut khoit ïa ka kam kaba la shna ha u ha kaba pynïap ïa ki briew. Dei ha kane ka jingjia kaba shisien ïa baroh halor ka pyrthei ba U Trai Jisu u la pyndep ïa kata kaba u paw ha ka jingbam jong nga ka long kaba ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga bad ngan ïa pyndep ïa ka kam. Ka burom U Blei namar kata kam dei kata kaba pyni ïa ki dak salah. Kam dei ruh kata kaba dak salah. Hynrei ka dei kata kaba pyndep lut khoit ïa ka kam kaba dei ban trei katkum ka mon kaba Lada don ei ei kaba ngi lah ban ïohi ïa ka burom ka jong U Blei ha ka Ri Bhoi Synod ka dei ka jinglah jong ka ban trei katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Naba khlem ma nga, ong U Trai Jisu, ngim lah ban leh ei ei. Ngi la ïohi ïa kane ka burom U Blei ha kane ka ri kaba ïeit, ba ki balang hangne ha ri Khasi bad Jaiñtia.